รับเลยก็จะสู้งูอยู่เพลย์กันในกระปอดกับบมันตาอยากกระเบาดังไอกระลาดอย่างงี้บางทีละบันยอสโนอยากกระเตียนกับจงเพลย์อยากกระบางทีดังละบันเป็นป่วยอยากกระกอสเปลเล่งบากันในกับมีเดียเล่งบากันในกับจิงชักรีจงกับ Potternet งี้ไองูอยู่เพลย์บาอุดังบัวอีกชักรีกับจงอูอยากกระบางทีดังละบันยอสโนอยากกระเตียนกับจงเพลย์หอยกันในกับสงีกันกับจิงกระโดกปูอันเร่งปัดกระโดกอยากกระเตียนกับจงเพลย์ยอบกระป่วยกระปอร์กันปะโหอุกปูยอบบางทีดูหน้าเนาะกระเตียนกับจงเพลย์ปากตากันลงกระปอร์กับบากอร์ดิดยาวเปรี้ยวง่ายงูยาวเปลย์บาอุดังไอกระลาดอย่างงี้อันเรื่องอันดาลาเดกระปอร์บอันร้องเนาะอีกชักรีกับจงตรายแล้วพี่กว่าบันยอสงตรัดอีกเตียนกับจงเบลย์หรือฟินมียอสงโชบัดเองตาไองูยาวเปลย์บากับจิงร้องเนาะกำปัดวันบันร้องเนาะอีกชักรีกับจงเบลย์อยากกับพี่นางยอสงอยากกับเตียนกับจงเบลย์บัดง่ายงูบากเตียนกับจงเบลย์ดีกับเตียนกับเบลย์อุกเรนอย่างงี้กับเตียนกับบาเป็นดอมเลยนี่กับเตียนกับบติมเลยนี่กับเตียนกับบตลาเลยนี่กับเป็นเรมหรือกับเตียนกับบคัดอย่างงี้ชักจิงกลากับหมดกับเตียนกับบเครนอย่างงี้ดักจิงเอียกับเตียนกับบเคราะห์กับบกจอร์อย่างงี้กับเตียนกับบคัดอย่างงี้กับเตียนกับจงเบลย์กับเด็กเตียนกับจงกป้างี้ไองูอยู่เบลย์บ่อุดันเครนอย่างงี้ฮัดโอนี่กับคลิปมัดกับมันตาอุดันเครนอุดันเคราะห์อย่างงี้บัดง่ายงูอยู่เบลย์หอยฮักนี่กิสงี้บากิจิงคังจุกีมันนี่บุญกลักขังเรย์คัมเพร์ระกลองกุมโนรุนามาร์บากจิงคังจงกับเน่งแต่กระดังเปลกจิงคังจงกับเน่งกระดังเปลยาพียากับพี่ดังละบันรุ่งชากานามาร์คัมปัดคังมาร์กันสปอยกับปอร์บามันตากระดังเปลงี้ดังละบันรุ่งชากาเรย์กันสปอยกับปอร์บากันนี่กจิงคังจงกับจิงสไนกันนี่กจิงคังกับจงเปลกันดักคังเนาะบัดอุตาอุบกวะบันรุ่งตดอดรุโอนอมละชูและดาวอังนวดกดกบันรุ่งรุโอนอมละชูบันรุ่งและดาละคังยากาละคังกับเตียนกับจงเปลกองบ่ตาอุเปลบ่ดันบละบันคังบันดาละคังดันชูอุโนอุบละบันเปลก็ลองทิกกับจิงคังกับยิงเลี้ยงกับจงโนวะฮะบ่กับยิงเลี้ยงกับจงโนวะกับดังเปลฮะบ่กับจิงคังกับดังเปลดังละบันรุ่งหากาหันเรอันดาฮะบ่ตรายละคังยากจิงคังกับยิงเลี้ยงกับจงโนวะวัดkita ki bakwaโรบันรงki shu sakut tang ha ka jing kwa ka jong ki henry kim yo alat shu ban rong hang ta wala ki kwa kedok ru ban rong hir ki trang ban rong henry kinom yo shu ban rong ban ngai ngu yo blai bang idang yo ai kalat men ta bang idang yo snoi ka tien ka jong blai ka de ka tien ka ba ai lat ingi ka tien ka ba ai chan singi ya ka ba nginang yo snow ya ka ta ka jing khot ba ka jing kro ka jong blai ngakwa ban yalam hari ni kapor na ka tien ka jong blai bang ngakwa ban puliru na ka lenong ka ba shipo ka gospel u Lukas ka dekat arp kundai ter ka tien ka jong blai ka angkum ni uti bau kwa ban penkesan yala de ula ong hau jisu unote ubalong upara marjan jonga u jisu la yathu bulong hu don ubriu ubalai her si Jerusalem si Jericho bad ulaha ba pedeng kinong to kiba kila penlang khoj eu bad ba kila sho eu bad kila letno bad kila inoi ukum ubayap te we uleng do da ka ba jareng khat ulawan her na kata galenti bada ba ulo ye u ulaya kierno sharut lenti kum juru de uwe ujat lebi haba upoi he shakata ka jaka bada ba ulo ye u ulaya kierno sharut lenti henre uwe ukan ja samaria ubadang let jinglet ulapoi hadu hau te haba ulo ye u ulas ngau senai bada ba ulo wan hau ulas Spanya ke jingjingam snam jang u udat he haki ya ka ompniang bat kawan ba ulabu ya u halor umrat jong uhi ba ulawan lam u syaka ying basa bat ula sumar ya u te ha ka bala shai unsa letno ula say ardengka bat ula ai hau trying basa ba ula ong ha u to sumar ya u bari ke ru ba men pelutam nga ondang ngalawan pai pat ngan siu pat yame dan nagini kilaingut uno memot ulong upara marjan jong uta ubaha pedeng kita kinong tu te ulayathu uta ublale isnai kenya ujisuru ulaong hau khilet tole mameru kumju kani kade kijinya tu khana ya ka bangi la ju sngo kum ki kristan wat le se ma phi ki bampat long kristan ru phila ju sngo shapang kani ka jinya tu ka jong ujisu hangni kaya tu ba la don uta ubriu ubalet jinglet na Jerusalem sha Jericho anda ha baula let hakata kalenti ban poi sha Jericho ulaya kendo bat kinong tu kinong lute
bat ula Shahshkor, ula Syadat, ula Syak pen mensau, tat haduk ba kalapoi kaput kabula deban yap no. Henry haba udan hakata ka apat sepsni kabakum kata. Bun ki bru kilayat lenti nang ta. Kabaneng kong kaktin ke jong blay ke yathu udan lingdo. Bayat lenti nang ta uyat na janjong ta ubriu. Henry haba loi i ta ubriu. Ba lengktar lengktop ula tiak hang tu. Usupait dang ka khamat Henry umla ban lei e ula yat no laga jong kalenti. Kabaar hang ni ulawan sa ulebi. Ulebi ru uyat na kata ka juk kalenti ba haba loyo i yaw ta ubriu ula tiak lengktar ta la jaw kasnam la pen lengkhot yau bat bala syak luti umla ban lei e ma uru. Usupait dang lagi khamat bat ulet no anang ta bat kaktin ke jong blay ke yathu baladon uta unong Samaria ubayat nang ta. Bat haba ulayat na kata kalenti ulayo i ula Shem yaw ta ubriu ubala syak luti ubala Shahshkor Syadat bat ubala tiak lengktar hang tahamadan ringkat bat kata ka jingjaw snam ke jong u nganget ke janj u kala jot lapen lengkhoi u bat umdan ni Yesu la luti lut kita kinong luti u uni unong Samaria haba ulayo i ka condition jong uni ubriu ka Bible ke thu hang ne bau Jisu ang bau tanong Samaria ulas ngausen ai. Tang bau shus ngausen ai. Henry ulale isen ai ro yaw tau brio. Nganget udai ubrio babun kam Henry. Kata ka kam jong u. Kam longi ai ka ba kam don kam ban ya kata ka ba un pen khia ba ban yarap yaw ni ubrio bapang. Tadang tau la yang kata kelenti ha bola pet. Baru ulale isen ai yaw tau brio. Ka Bible ki thu hang ni. Ulawan ba ulas pan ya kata ka jingjiam snam jong u kamu ula jaw snam la jaw ka klik na ka kti la se na ka mat ka jong u bat ula sopno ya kita ke jingmi snam ke jong u baro namar ba ula syak le ben ha kita kinong luti tang kata ula theru ya kata ka umpniang bat ya kawan ngangai ula penkelan umpniang bola ai ru ya kata kawan ha u ba un yo bandi tang kata ka Bible ge thu bola bu yu halor utau merat jong u hi bau lawan lam yu syakata ka ying basa bat bala sumar ya o. Tang bau la le kum tahan re udah penkit no. Yau tau briu basitom hau tau merat jong u. Bala ya lam yu syakata ka ying basa ban yo ban sumar ya o. Bat tang kata ulapoi ha kata ka ying te udah saino arteng karu bau la ai hau trai ying basa bau lo ong ru tu sumar ya o. Bat men pelut ya gane ka pisa telada mela pelut kambon ban ya gane ka banga airu anda ngalawan pat ngan sasiu ya kata ka ba mela pelut kata ka long ka jingle bha jong uta unong Samaria haba uloyo i yau tau breu ubala syak luti bat uta breu ubala syale ben tade heng ta kwa ban kli ni ke jing kli ha gane ka sngi mano bala le bha ni breu hatu ulengdo hatu uta u lebi ni unong Samaria. Kajubab kalong hoi, unong Samaria bala lebha. Balai bau lengdo umla lebha, balai bau lebi umla lebha. Kadau kalong baki deki reuniam. Kani ka kren ya ka dorjong kaniam. Kano kaniam kanom la ban le ya ubriu bala syaluti hagapop. Uno ubriu bala syale ben hau syaitan. Uno ubriu bala syak pentia penlengkut kaniam kanom la ban penim ya tau ubriu. Ujisu wanra egene kedur. Kiniam kinomla. Tadeng ta kwa banong ye pi egene kesngi. Wat nom sno sarong hala i jong iniam jong pi. Namar ita iniam jong pi inomla ban pen im ye pi. Kano ka jat niam. Kanomla ban pen im. Ya ubriu ubala syaluti hagapop. Ubriu ubala syale banyau soitan. Namar kaktin ka jong blay ka ong bamdan uwe ru bahok. Umdan uwe ru bahok. Baro ilale pop baladuk len ya ka buram ka jong blay ka pop kala shop yu breu ka pop kala pen khut yu breu ka pop kala pen le ran yu breu naduk ka kper Eden haba u Adam ulale pop haba ka im kala le pop kila i la dia berkila long lengkhut ka pop kala pen lengkhut yaki ka pop kala luti no ya kata ka buram ka jong blay ka pop kala penjenjar yu breu ha ka tin ka jong blay ka ong da ka bayap hin yap shisha. Bau ni ubriu la da shu i u hangta un yap da ka ba yap shisha. Ai ngo bau Jisu ai kene ka nuksa. Bau de unong Samaria. Ubala wan bat ubala isen ai bat ubala le ai ya uni ubriu ubala de ban yap no.
Butanong Samaria hi. Uday Jesus Christ. Ujisu umdan ya kekerteng niam ho. Ujisu umdan ya kanu kenhun balang man ong ngade nak taka balang niam. Ujisu uday hi ujisu. But datang mo ubala isin ayapi. But datang mo ubalawan but ubada yeng hakataka jaka ka ba pi don. But ban le ayapi. Dai ma ubada herno na utau umrat sangu but banwan kedup ya pi ubriu ubalapang. Ya pi ubriu ubala syak lute ubala syak penjenjar ubala syak pensosat ya kabala dai ban yap no. Dai ujisu ubalawan na beneng. Syakndo banwan isn ai yang abad ya pi. Ban sop ban span ban yarap yu ni ubriu. Ban sop ya kata ka jing lingkut ke jong ya kata ka jing mi snam ke jong ban sop ya kata ka mong ka det ke jong ujisu ulawan man le ya kata nam ta jong a jong pi. Ula le bahai ni ubriu da te no ai da ka wan ba ula te itu ka umpniang bat kum ta ula ra yu hau mrat jong bola ino ke baro bali bu he ka ying basa ula ai sunan da ka dor ula ai da ka pisawong shimi ni aran kai no ap ying basawong lada duna ngan sa siupat ndang lawan. Pisau kum no try ni ubriu ubala syak luti bat ubala syak yarap. Cuba pipi dei pia ka jaka jong ta nong Samaria. Pila le bah hadu kata-kata u tau ubriu. Ula dei ban yap cuba pipi wan ban yarap yo kukum tau. Cuba la pi dei pi to nong Samaria. Pila le bah yo tau ubriu do kata-kata. Pila sop span yo, pila ayo kita ko umpniang kita ka wan. Pisau sa ka pisa, pila penkit yo. Siya kata ka ying basa pila le bah hadu kata-kata. Cuba la da uni ubriu. Ubapi pila yarap te. Uni ubriu ubapi pila le bah. Cuba hadien bola khia. Wong omerap mamenga. Mela yarap te dap situ kan me. Mela yarap te ngan le kum no. Cuba la da umdan ya ka mensim ke jing sngongo. Cuba la da wong pi yarap te pidap. Pi yang pi yarap yang a pidap. Pi ai ta kom pniang pi ai ta ka wan pi penkit inga tu kulai ngam tip te ha tu ka por. Pi kit ma pi da pi le ma pi da. Pi le da. Tip ma pi. Baru subuh upaya pi da ta ka dur ta ka attitude am ka ba isarong. Kata ka attitude am ka ba israi ba. Nganget pin sosi. Nganget pin mong ka man sim ka jong pi. Namar la pi la le ba. Yano. Pi kimi lenti am baitai briu ong kuble shibun. Shibun la da uni briu te ubala shaluti ubala de ban yap no. U klem ong tang kan tien kuble shibun. Ne ban ong ni nga songo pala de jing le ba jong pi. Pi tharai pin songo kum no. Nganget kan pen bitar ya pi. Nganget kan pen sosi ya pi. Bat kan ni kalong keju yang abat ya pi. Haga jing shisha. Ngabat ma pi. Ngila de ban yap. Ngi ngila syak luti, la pen tiak leng ketar ngi, la syak tu lut, la syak luti lut, la syak pen mensau. La sudai nak tang men suyap hi. Ban yap hai. Ba ban yap ban pois nan sudu jok namar ka pop kala luti ngi. Ba pitip na mi ni ka wei. Kadu jok am kam dei ka jaka ka basungu tenat. Kadu jok kam dei ka jaka ka basungu tenat. La dau trai shui no ingi kum bala I utau lengdo ba utau le BM ngila jot da ka ba jot shisha. Da ka ba yap ngila yap shisha. Bat yap hai. Ngin poi sya kata ka jaka ka ba syarkain ka ba syarkai tam ba kata ka de ka du jok. Ki khasi ki ong men koi ujom lane uta ka nurok ka ksau. Ngin poi sya ta ba ka de ka jaka ka ba dat biniat. Ka jaka ka ba syarkai. Pitip ka du jok ka de ka jaka ka ba blay ula dap design. Naga benta, mdai gi breo. Yo soitan mdai angel ke jong. Kini kim dai ki batlot bor, kini ki jing thao ki baklan bor. Baptip jayo. Kini ke jaka, wat ki ksoi ki ting ban let. Pindakan mau haba utu breo bo yo ksoi hagadara. Anda ba tu ki ksoi ki lam ban mi no na utu breo ki kerpat yo trai gong jisu anom pha ingi. Syadu jok pha no ingi syete ki sniang. Perkat pi, kat ki ksoi do ki dang ting, ki da syat ting tap. Ban lek syadu jok namar kitip baga dai ke jaka ka ba jenjar na ka ba jenjar tam. Ka dai ke jaka ka ba sosat na ka ba sosat tam. Ki ksoi ki da syat ting ban lek syadu jok. Bagi kerpat u jisu ban lek no syat ki sniang. Namar ka du jok u blai la design ne ka hata ka dor am. Bau soitan biki angel jong u kita ki ksoi ki jong u kindak kordit hanta. Talada ki angel ki jong u soitan ni kita ki ksoi. Lada wat u soitan hi un kordit am kanu tam yo brio. Tadehang ta.
Habala shalutingi ban yap no ban poisnon. Syakata ka jing penrem. Syakata ka dujok. Jisu kumunong Samaria ulas ngusen ayengi. Usngausen ayengi hado kata-kata. Baga jigsosen ay jeng tangga ba unsngausen ay. Kan ulah hiar no. Kumbala hiar uni unong Samaria na utau umrat jeng ublay na beneng. Jisu na beneng. Udawan ban hiar no na beneng syakendau. But ban hap hagajuk ke level hagajuk ke kerdan. Hagajuk ke kendau. Haga ba utau beriu ba pang utia. Haga tak ba utau bala syaluti udan. Jisuan ban hiar hagajuk ke level bat une beriu. Jisu na beneng wan ban hiar. Pila ban mudur. Kat Jisu ban wan na beneng syakendau. Pila ban mudur. Bapi kordor haduk kat no. Pila ban mudur. Kat no ka sacrifice ka bau try lale. Pila ban mudur. Haduk kat no haban ino ya tak buram ga jo. Ladang ikran ya ka buram te. Lada de ban benut te utrai la de ban benut. Mar udan sisai ka buram. Habeneng la mani ya u. Habeneng la ya ro ya ka kerteng ga jo. Ki angel kitip bau Jisu de we. Ude kun jong blai. Ude uktin jong blai. Kitip ba dau la penlong ki eki baro. Namar klem simla long kita ki eki ki balalong. Namar la penlong dau ya kita ki eki ki bai. Bat i kita ki eki ki bam yu. Udai unang sinsyar. Udai uba danbor. Udai u alfa. Udai u omega. Uba sedang bat uba kut. Uba kadu bat uba ningkong. Une ulang uba krabor. Ki angel gitip ya udai u. Henry. Namar ba ulas ngosen ay engi. Ba Jisu ulas ngosen ay engi. Uangan ino. Ya kita ki ay baro. Wan ban hiar na beneng syakendo. Haga jok ke level. Bat ngi Gibril. Bat nagata. Henry ulapen rit yaladi. Ulapen ko ngo yaladi ong gaktien ke jong blay. Shimla nyoshu ban long marengkat bat ublay. Namar udai ublay ong nganum nyo marengkat syu yaladi bat ublay ngan wan hakadur ke jong Gibril. Baulawan na beneng syakendo fina play Filipi kelenong ka baar ka dekot ka basan shimla nyo manlong marengkat syu bat ublay henry ulai ino ia kata ka burom blay ulai ino ia kata ka jaka ka ba udan ia kata ka cingdon ka jong ulai ino ulai shim ia kata ka dur beriu bola penrit il di haduk ka kerdan ka jong umrau usim ki sim banwan long marau nakamenta jongi kata lada kamdai ka jing iet jam kanum la ban long hado kata-kata. Lada kam day ke jing isnai. Kanum la ban long kumta. Rebo it utrayam it palat ya fi. Ula it ya fi hado kata-kata but kain show ya ladi. Kain do no ya ki aka baro ka ba udan. But udawan ban ya kendo but ban wan ban yarap ya fi. Udah hiar but udah lej ban yarap yang habat ya fi. Waka Bible kaong. Bamau. Ula ko ngo. Hadu ka jingyap ho ka jingyap ka ding panah ken. Tang bu yap ha ka ding panah. Ka khubor ka bakamen ka lang ula mi patru na ka jingtap. Ha ka sngi ka balai. Badai mau haba ulawan. Usop spanyangi. Nakata ka bangi de ban yap ula yap no na ka mental jongi. Kain do no ia kata ka jong uki aka baro. Kenang bola ban le yangi. Ba udah penslek ingi da kompnyang ka jong mensim ba koi. Udah ahingi ka wan ka jutang ka batamai. Wang ka ne ka khuri ka long ka jutang ka batamai. Ba ka ne ka de ka jutang ka ba krau ka ba utrai jong yu yate bat ngi. Hagi jin sya ngim dan hak ban yo ya kata. Ngim dan bangin dawana Kumuni ubriu bala tiak lengktar umla ban dawa lagi briu yarap dum yarap la syuyap kulam dawa umla ban dawa ram henry uyo ya kata ka jingle isen yang aba dia pi ka dei tang daga jing isen ka jang ublay bala pen yangi tang daga jing isen ka jang bala pelat yangi tang daga jing isen ka jang ya ka bala thau thamai ka jing ngim don hak ban dawa ram ngim don hak ban dawa ram kadai yang itang ban syus ngongo bet ya ka bola le kat kata ka bau try ula le kat kata ka bau Jisu ula le nam ta jonga jong pi teladam pi pim sngongo pindalong ki ba kordet na ki ba kordet tam lada pi pen sarong yelade
Pin jendela long kita. Ki ban babi syabam jikot. Pitep nam. Ki brio du jok. Ki kwa ban yok snow ya ketien ke jong blai. Ki kwa ban yok snow ya kene ke ketien man ong kelak ke bamut. Ki kwa dik. Bekin yok ya kalat le se arse kon ban ong try map yang ah. Ki kwa ya ke jing kelak ke bamut. Nrei ka jing kang kalakang. Kalat kalakut ya ki. Kordit ya ki hadujok hanurok ke kesau. Nrei mangipat ki badang don hangene ke perthai. Bang yok snow ya ke ketien man ong kelak ke bamut. Ni ban pediang yu Jesus Christ kum long penem. Kadat kita Shahshkor ke jongi. Oh kas ngo bitar teng kas ngo ngia ya kata ke kentien kelah ke bomot. Pitip nam. Tapi ngo ngia mentah kam lele. Ndrei hagawai ke sngi andala poi sya kata ke jing penrem. Pindah kwa ban yok sngo finam yok sngo syo ya kata ke kentien kelah ke bomot. Kai ke jing kelah ke bomot kadai ke tabangin kelah no ke jing mut ke jongi. Nak ki jing sarong thala jong ke perthai. Nak kata ka jing sngula ke jongi. Nak kata ka jing sung sarong ke jongi. Namar ngim don hiru ban sarong. Ngim don hiru ban du. Namar ngi don ayuhi ngim don Tek ko mu tau breu bala syak luti ngim don syu. Ke bapidon mentaro kadai tang ka baken jadok kan do no kata. Handai ka baken jaman siu breu long bateli. Klemu try. Ka jing im ke jongi kan long ka jing im ka baklem jing mot. Baleng elap ya kani. Namar ba ke jingwan ke jong try ke lahajan. Sakat no try un maham yingi. Sakat no peni ke dak kishin. Sakat no. Bun yai ap yang iru. Teng kalong klem akor. Babun sin de blay ba ap yangi. Henry ke jing shisha ke de bangi ban ap yu try. Henry utrai yai ap yangi. Basngosi yangi ki breu kalong. Baka jing sarong ke jongi, ke jing sudap ke jing subiang ke jongi. Teng ni pen up you blay. Nge le eu stau blay. Im kum ni ru biang hi. Wat nom so sarong. Ka Bible ka ong la fi puli na ka kitab sim ka bening kong ka dekat ka pra sau pun riu ka ong ba. Dan ubriu ubam jule pop. Dan ubriu ubam jule pop la fi puli ka sam. Shi spotlight po ka dekat ka balai ka ong. La da me ko try menda kmi tu. Ya ka jingle mamman atrai ubala banyeng utrai ukmi thu ya ka taka pop ke jing bamman ke jungi ubala banyeng khmat jong play we snai khat ingi hadu menta ukro ingi hadu menta wan se kong wan pide ki kun ke jonga wan kala bomut no na kata jing sarong jong kata ka do jong pi ino ita ke jing sarong ke jong pi ino ya ta ke jing bam ngai pi ino kata kala ka bomut ngai no hanga Ngit no wong try. Kaya jublay kong na pipuli ka sam sispal sa pulay ka dekot ka baar kong. Naba omdan ubri uba im uban ksan hakmat jong me. Omdan uweiru ubri uba im uban ksan hakmat jong blay. Omdan uweiru ubala banong ngaksan hakmat jong blay. Uba ong ngabiang banga ngalong tip top hagal jingim ka jonga. Omdan ubala an penksan nildi. Ka Bible ka ong, proverb arpo dekot bekendai kong. Uwei ubala aban ong. Ngalapen long kut yala ka donut. Ngalong uba kut na ka pop. Uwei ubala aban ong. Bangalong uba kut na la ka pop. Piong pikut. Piong ngade ubahok. Lada piong bangalong ubahok. Kamut pia penhap rengkat kerdan yala di. Bat ka kerdan ke jong ublay. Ublay ulong bahok. Lada piong along bahok. Kamut pihap. Ban penyiaran kat pihak ban poi haduk ke kerdan ke jong blay nane pi penyahap ne penyasriem ladi ba pi long marangkat baru blay mdan ubahok ang ketien jong blay barok ngilale pop ketien ke jong blay ka ong ba kadai tang da ke jing isnai ke jong Jesus Christ kadai tang ke jing isnai ke jong trai komunong Samaria walawan man yarap yangi kadai ka tangi lade ban yap ulai yarap yangi ulai yarap ya pi wana benang skandau ula eno aki ke baro pat ma halor ka ding phna ula lengkhuj kumba ngingila lengkhuj aga pop ushim no aga jing lengkhuj ke jongi haga ding phna hoi la sa lengkhuj yu la ben thiu yu la kran ben yu phim sungu se kat kata shwa bung kiu ka ding phna kat no la sha kran ben kat no la sha le ben kat no la sha ban ben sempat you. Ula jaus nam nado kli hado kejat.
Nadu kli hadu kejat la sau lep daga senam. Ula jauh sep daga senam. La penpong pan sengit daga pan sengit syak berkli jauh la jauh daga senam. Hadu ki kejat jang uru la sa daga taginar. Ki kejat jang ki la pei nakrung jauh ki la dung do som lagi keti la sa dagi senar. Kat no la syak shitom talada pipim sungungo. Ya ke ga bo blai ule. Pin sa haga jauh ka condition. Hatu pi sungungo na. Ya ke ga bo blai ule. Fite u blai u kwa ngi. Bangin long ki bas sungungo. Bangin long ki brio ki belong thankful. Ki bas sungungo. Bat ki ba aingo ru halaga singi. Ya ke ga bo trai ula le ka jing em ka jongi. Taladangi ngim sungungo. Taladangi ngim champang ya kata. Ngine duai. Bo trai pen sung tho ya pi. Ya kata. Kat no bo trai ula sya nam ta jong fi. Pi sungungo nam. Ba pi sungungo nam kong. Ya ke bo jisu la le am ta jong fi de gi ai. Brio long ayu. Bo blai kan mau yu. Ngi long gi he ka jing sya te. Ngim long e ru am. Re udawan ban khmi angi. Ka tin ka jong blai ka ong na ka sam ka ba pra ka khot ka ba lai ka ong. Habang perkat ya ki beneng jong me ka kam ki shin ria ti jong me u benai bat ki klor ki ba melabo u breu ulong ayu ba me kan mau yu bat u khon u breu ba me wan khmi ya u kata ka de ka jingkli habang ipet ki jing thau ki jing pelong ki jong me ki ba kraw u breu ulong ayu ba me kan mau yu bat ba me dala dehi ba wan khmi yang ite kumbau ni ubreu la yo jing pelat la seu da ka dor yang iru la seu da ka dor kenang bangin yo im utrau IT no la ka jong ka jing im ulayap bangin im na ka banta ka buram jong u bangin im man yo thu khana shapang ka ta ka jing le bha ka jing le it ka jong u nga man shwang alayap ha ka jing long man sim ringa sngu thu bu trau la it palat yanga ula pen im yanga bat ya ka banga ngala kala ka bamut na kata kejing sngo sarong ye kata ka banga sngola na la di ngalak-lak ka bomut si Shaban sngo tho mga day uba thali ni ki bathali ngadai uba duk ni ki baduk ngadai uba matla ni ki matla ngadai si shaw tau bla de ban yap no si sendan hi no ina mar ka jing it ke jong trai ka jing it ke jong o kala pen im yanga nei tanga im hang ni ban ya thu ya kata ka jing pen im ba ka jing it ke jong blai kan mawi ka ni bu trai kwa ngi bangin kelak ka bomut bangin kela ya gini ke jing mut ke jongi na ka jing sarong bangin wan cha ke jing sngoret na kata ke jing sngodan gi ai ge baro bangin sngo tho bangin long ai i de ki bathali ki baduk bangin sngo tho la da utrai shim la le isn ai ngi la do la na ai ya ke jing em ka bom chikot de heng tangi haban kala ka mod de heng tau na do shwabu jisu wan fin pe uyanis Matthias kan long ka balai kene ke khot ka ba ar kong to pin kala ka bomut uyanis u yelap ya ka tau ong to pin kala ka bomut u jisu ru la pipuli Matthias long ba sau khot khat nyau kong to pin kala ka bomut na mar ka hima ki beneng kala jan ka jing yelap ka jong uyanis ka de jing kala ka bomut u jisu ru yelap ya ka ju ong to pin kala ka bomut u Petros hadin u jisu ru ong to pin kala ka bomut bahadin nang ta bapinyo ya ka ka jing pen baptis bapinyo pediang yu man sia makot ka dehi ka jing yalap jong ka jing kalah ka bamut ki apostol ki syakri ka jong trai ki yalap ya ka ju si ka ju banong kalah ka bamut bagani ka singingar ko syakri jong trai ngalap ya ka ju banong to kalah ka bamut pecisian bangi kalah ka bamut ni pediang ya ka jing le ka jong trai ha ka jing im ka jongi la dau tau breu bla shaluti sya ya ka jing rap jong nong Samaria ula kot ka jing im ha ka ta sngi bat ula shu David ban yap ka jing yap ka ba kordit ka jing yap ka ba sngosen ai ka jing yap kum umrat hang tai hapo madan ngai ngo yutrai bula it ya nga bat ya pi baru trai kan mau ya kan ni kitab jim pau kal nong ka ba ar bat ka balai ka kren bau jisu ong gini santli ki balang to pin kala ka bamut santli ki balang ka dan nyotli ki balang reha ki santli ki balang ka balang hapo Ephesus ong to pin kala ka bamut ka balang hapo Pergamos ong to pin kala ka bamut ka balang hapo Thyatira ong to kala ka bamut ka balang ha Sardis ong to pin kala ka bamut ka balang hapo Laodicea ong to pin kala ka bamut ka balang kadai mangaban mapi hang ni santli kini ke balang wong to kala mot bu ong ngiru to ngin kala ka bamot
Padeng tala dangi kelah ke bemut. Kahima ki beneng kelawan hangi. Kahima ke jong blai kelawan hangi. Balah balangi don ha kahima ke jong blai. Hang ta ke nam dan syok ke jing yap. Hang ta ke nam dan syok ke jing sngosi. Hang ta ke nam dan syok ke jing yam. Hang ta ke nam dan syok ke jing syap ting. Hang ta ke nam dan syok ke jing tengan. Hang ta ke nam dan syok ke kapop bat ke jing yap. Abangi don ha kahima ke jong blai. Kadang tang ke jing sup ke jing kemen. Ke jing em ke babam cekot. Kwa benong yepi lada pipi la kelah ke bemut. Kan mau bau Jisu. Haba uni uba thok ke kitab jing pen pau. Yohanes. Haba ui Jisu umi i direct you. Ndai ui syai kita ki nyau teli ki ding pen yang syarak ser. Na kata ka ding jing pen yang syarak ser. Umi uai ko mu kono breo. Bau tau de Jisu. Kita ke ding pen yang syarak ki dan nyau teli kita ki penat ke bakren ya ki nyau teli ki balang. Umi Jisu nang ta. Bau Jisu ya pedeng. Jong kita ki nyau teli ki ding pen yang syarak ser. Ka bemut hiu Jisu. Ka first concern ke jong uhi. Ka day nam ta ka balang ke jong u. Teladangi. Ngidon. Hau. Ladangi. Ngisya. Bangi sngongo. Ya kai ka bau lale. Ladangi lasya. Bau teraun sat yangi. Ladangi lasya. Bau teraun penim yangi. Ladangi lasya. Ya ka jing pen slek. Bat ya kata ka jing pen di. Ya kata ka wan. Ladangi pediang ya kata. Ken mau ngi day ki jong u. Bang kwa benong pi kini kisngi ki manangwan. Kina long kisngi ki bae ki bajenjar. Ndai ladangi ngi don hau try daga bangi ngila kala ka bemut sisa. Ngila ino aki jong ka do. Ngi ino aki jong ka ni ka perthai. Ngi haban ino ita ki baro. Ndai bangin so sarong bangi yo Kris. Baru spa unum so sarong ka spa jong u. Oh kamdan jing mentoy ka spa jong pi ba. Kamdan jing mentoy ka spa jong pi kong. Uba start unum sngo sarong ngata ke jing start ke jong u. Namar kata ke jing start baro kan kalalong ke jing biet. Baru ta ubadan ka bor wat num sngo sarong syu ka bor ke jong pi. Namar kata ka bor jong pi kamdan jing mut akmat ka bor ke jong blai. Ka Bible ka ong ye kata di Jeremia kendai ka de khot bar fulai ka ong uta bo sngo sarong un sngo sarong ye ka ni bo ithu baru shempang hing ha ong utrai. Pi sngo sarong ne am pi ithu yu Jisu. Ai banginum sngo sarong ba ngidon ni ki spa ka po ka nam ka buram ka jing start ka jing nang kata ka bor wat num sngo sarong kita ki ke ndai to sngo sarong pi yau trai sngo sarong ba pi ithu si sha yu Jesus Christ sngo sarong ba pi la yo ya ka jing pen em sngo sarong ba trai la le isin ai pi im da ka man sim jong ka jing sngo ngo wat num sngo sarong ki ka ba pi dan mar kita ki barok kin umna bat ka ni ka perthai trai la janwan kahima ke jong kalahajan margane kahima ke jong trai ke kahima ka ba yaine ka dan mano bala pen ki ya ka de kahima ka ban long bam jekot kahima ka bala mi na tau mau u balong hi Jesus Christ u mau siang u bas kem u trai un kui ngi unai bor ngi kala ka bamut sa yisen nga kren na ka pulpit kala ka bamut sa yisen nga lap ipi nga kwa un puli ka por na ke kam ki apostol kalunong ka bishipo de khat sau pulai ka tin ka jong blai ka ong ya uni kinong ithu lupa baro ki apla bada ka kerteng jong uno baro u banget ha un yo ka bamap ki pop kani kalong kata ka jing pla kani kalong ka jing thu kani kalong ka jialap ba ka kerteng jong uno baro u banget ha un yo e ka bamap ki pop Langi don how try Jesus Christ. Umap igi pop ki jongi. Lagi pop jong pi ki sao nyan kin le kat ka yor. Lagi sao butu kin le kat unyu lang berat. Compare ka pop yu pi la le. Lapi wan si sha ka jing kala ka bamat. Utrai wangan pen em ya fi. Lapi puli rom lanong ka ba si pau ka khat ka ba khat lai gong. Jar utaw ba khat kar pat e kerteng ka jong try. Un la em. Lapi khat kar pat e kerteng ka jong Jesus ka ni ka sngi. Pen la em. Kani tang ha ka kerteng ka jong kaban ai ke jing pen em ya pi marum dan pat agawai ke kerteng ong ke tin ke jong play kabala ban pen em ya pi ki kam ki apostol ke nong basau de khat ar ka ong barom dan ke jing pen em hano haw wei pat na ba om dan ka wei pat ke kerteng hapo ka beneng ya kabala ai hapdeng ki brio da ka ba ka dei ban pen em yangi dan da ka wei pat ke kerteng dan pat da ka wei ka niam henry ka jing pen em kadon tang ha ka kerteng jong Jesus Christ
Mdan pat dak away. Deng tan kwa banong ya pi. Dei tang Jisu bala yap bala wan. Naga jinglong men sim haga jinglong do. Ula yap haga ding pna. Baru klemput alom jingtap. Mi haga sengi ga balai. Menta udan haga ketika man ga jong pa. Bat uni un sawan pat sa sisin. Haga tekil ok beneng. Man rong no ya kita ken barok ki banget hau. Char ubanget hau ong gaktin ke jong blay. Nabau blay we kata ke pertai. Wai ti no la jong kun jong ubala kamaroi. Ue ubanget hau. Unam jat show. Andre unyo ya ke jing im ka babam jikot. Lada pila anget hau Jesus Christ. Ka jing im ke jong pi. Ka jing im ka balak kerku. La pila anget hau. Pila yo ya kata ka jing im ka babam jikot. Pila yo ya kata ka jing im na ka jing yap. Pila yo ya kata ka jing shai na ka jing dum. Pila yo ya kata ka jing pelat na kata ka jing syak te syak kom. Pila yo ya kata ka buram na kata ka jing long lengkut jong pi. But pila yo ya ka spa ka bakan jaman sim na kata ka jing duk ka jong fi. Pila da pila yo you try pila yo lut ka jing im ka jong fi. Kapor ka dang biang bapin pediang you try. Kapor ka dang biang bapin ngat hau try. Kapor ka dang biang bapin kelah ka bamut. Tak boleh ngim sim no ya ka ni ka kabu ka bakat ka ni kelano. Kat baka por kadang biang. Kela ka bamut. Namar kelut kelong ka bama. Kelut kelong ka bama. Wat le kelut. Wat le mutlop. Wat ye le persyak you blay. Ong ka tin ka jong blay. Wat le mutlop. Wat aksyake kum bapipim tip ru. Wanum keren ben ru. Namar ba kata ka jing keren ben jong pi kam dan jing mut. Ru em. Namar kata ka sa tang hal ka jing keren ka jong pi. Bapin yo itu sisya penget agan ke jing sya kan pelai lot ya fi. Pada bau kun Jesus Christ pelai lot ya fi. Fin long ki pelai lot no da sisya. Fin lai lot na ke jing yap, fin lai lot na ke ti ke jong soitan, fin lai lot na ke jing dum, fin lai lot kan na ke jing te jing kom. Fin long ki breu ki pelai lot. Kum tau klong ubala mi na ke kepok jong ke kemi. Ubala kash ke ni ke pertai. Ulang ubala lot. Kum taru. Ada pidang don ha ke ni ke pertai. Mi no na ka long bala kapat. Pediang you Jisu. Pinyo ya ke jing lai lot. Jong ke jing im. Ngina dwai ke ni ke por ke bamenta. Pan nganget. Try it ya pi. Man ban penram ya pi. Ke Bible ka ong ya kata. Bau Jisu msyam lawan sini ke pertai ban penram ya pi. Ban ne ban penram ya kata ke pertai. Namar ke pertai ke la rem lupa. Henry lawan ban pen im ya kata ke pertai. Ta ka bau ai ni ke ketin. Kalong thikum tu brio belangam jelop agata ke duriau. Ai ke keti wong ale. Ngantan ya fi. Balado ay ka kti. Bat habau tan. Ulaj im na kata ka jingap jelap. Balada ngingim ay ka kti ka jongi. Balada ngingim ngay. Ngin ngam. Siya ta ka ba jiliw tam. Siya kata ka liulong ka ba klem try. Siya kata ka nurok ka kso. Ka ba jenjar. Ka ba kordit. Bat ka ba mdan syo. Ka lat ban lat nang ta. Baday yung tayo kwa ba nong ya fi. Baktin ka jong balay ka ong ya kata. Yo tao ba mishim la shem bala tho iga garting ga jong ha ka kitab jong ka jing im on bread no yo uken shagata ka pung ga ding ka tin ga jong blay ka ong kum ni jing pin pau ka nong ka ba arpo ga de khot khat saw ka ong ba ya ka jing yap ba ka hedes la bread no shagata ka pung ga ding ka ne ken ka long ka jing yap ka ba ar kata ka pung ga ding ken ka jing yap ka de ka jing yap jong ka do ba ka hedes ka de ka jaka ka jing yap jong ka mensim. Bagi kita baro, layap aga do, but yap aga mensim. Bread no siya ka pung gading. Balay pi kwa ba niyap, katba utray kwa on pen emya pi. Ngina duhay ka ni ka por ka bamenta. Pediang no, kala ka bamot. Kala no iga jingbot ka jong pi. Nado menta ka sngi. Pediang no yu Jesus Christ. Ngina duhay ka ni ka por ka bamenta. Pila ban kap rip. Pila ban ra iga kti ka jong pi kum ka dak ka ba pi pendem yele de fi sandar yele de. Hakamat u Jesus Christ. Ong try Jisu. Ngadon kam ya me. Nganum so sarong syo na do mentagas ni. Man ngatip. Bangang along breu balade baniap. Hakapop. Bad haga jing paman jonga. Try Jisu. Map ya nga. Nado ka negas ni. Ngakala ka bamot. Ngan nget no yame. Ngan bot no yame try. Wana po ka jing im jonga. Min long unong pen im jonga nado mentagas ni. Men long utray jonga.
bat u blay jonga ai ngo ia me menang pediang komianga agar tengu Jisu amen la duai gini gijing duai try u khat ya pi bat u pediang ya pi kumba pi long bat ki angel gidang tho ika kerteng ge jong fi habeneng ga ni sni bat ka beneng ga kamen ga ni sni ka daw ko long pi dei mo pi bala long ya gijing kamen habeneng ngai bagi ni jing kemen kalau sakut tam mentah ni jing kemen kalau tak do ni poison nan cita dah mau try nan Allah ya ini agak tin ya ini agak jing duai ya ini ban sap ya jing kai ni agak tin jong blai finang san do mentah ke sini ben kre eladi try ko am penan kami pi ni sini ki bakat do blai shibon try jing sok lo kat bat pi pila ban phone ni pila ban wan ro sini ke jaka andala play ni ke lockdown ia punya keren bat pi ni filak ban phone ia punya duai bat pi terang kerkuji ke belah shibun amen